Taïew samdi kan um. Te ne kan um cha phi ja no um la chi thot. La. Kat na sngai man cham rat cha ne. Nga dih ha. Klau no thot. Dih thot. La dei ban phone phi dei ban ïathuh ong nga la chi thot jan ar sngai lai sngai man da. Tetap man da cham lai cha de. Ai sa. Nga en bal an marat bro sa phone. Ai sa malum. Chong diam ko ma sa injit lum nga. Ut la ne ong. Ai na sunyang na na dan ong. Ta khlaiñ, slem ju kynduh rat. Khlaiñ bang. Roi wat siar bam doh ro. Ong dei bro. Start lighter ma. Ka bu em. Dei la, i chaw la. Ni la. Ni phui kai hano sa tengit sa iwa. Chong, chong, chong. Ya. Te la mai sngaid la te jo. Jirat. Ti khlaw no la mai sngaid la. Ka bang jan la te mai na. Ti khlaw sa tung mulu nan la. Patut re. Che sorwa tung mulu phan. Nga la chu thot cha ne phone wa ïoh re. Network re bro, tang nga pun phone ïa poi nga jok re namar ba ngan balan rat. Ta mut ong lem no. Ayo batai kam no, nga mut ka la phang ka la spot ka no mane. Batai no poi ka la spot kata ka. Ïa ka lain iwa. Nga ji ba tu me bang Khraw Nongrem. Te tu, ïa, Donald Marthong. Ani Ïa Siang. Ïa Siang. Oh. Ani chirkai pa bang lehkai ti narit. Ani ka me khlai ïa ka la kum kan ong nga lehkai ne. Te ka ïa nga trai kan ong hong batai poi ji poi. Ka dei kan ong. Bria kren sha katai ka ong ïa lehkai hapoh jylla Meghalaya hong. Ka la jan ïa ka ju ar phareng ka ong mut ki player ne. Namar ka Meghalaya ong i ka dei kata ka jaka kaba ngi da ïeit sha sha sa ïa ka sport khamtam ïa football mo. Phan haduh bynrit haduh mynheh ka mut ïa ka football ngi long ngi da long ïeit haduh kata kata ta. Te dei na kata ka daw phi ji wat John Abraham, u ong haba u ïeit hapoh jylla Meghalaya ïa u da ong sa ba la ji dei ban pynlong ka center jong football ne. Namar ba kata ka jingku kata ka jingïeit jong ki paidbah ïa ka football nangta ka jingmut ki player baroh. Tat shu kheiñ mynta la katno ngut re ha ka ong tami ong ki bon ba ki mut kiba la mih khmat ïa ka ri India ban ïa khun na ka bynta ka ri ha ka jingïalehkai football. Lada ngi phai ha kine ki arngut nan u Meban Khraw Nongrem, utu mynta te ïa Mairang Mission lem une u Donald na Risiang mo. Kitu ruh ki dei ne ri kyndong la pynong noh. Ka jylla Meghalaya ka dang dei ka jylla kaba dang duk, ka jylla kaba dang rit, ka jylla kaba dang sahdien. Hynrei haduh mynta ka mut ba da ki na rit kiba dang khei ki ïoh ban pynjop ïa ka ri mo. Kat haduh ban ïa khun ar Brazil wa ki ñiep, te nga peit katu ka ong ïalehkai tu mo Brazil ki dei ki skillful player mo. Long da la ïalehkai pat de nga ji ki dei chapti re phi te jong Donald. Chapti re, ani chapti re. But skill de tu u ïa wa sendang ap chimbor ki ju da ñiep re. Te nga ji ba ka top sha sha wei. Ba ngi sngew khaiñ bad ngi sngew sarong mo ka jylla la jong ba jylla en shibun ba ki player peit nuksan kiti ki kynthei bro chu ka Bonfila Shullai nangta ka Aphila nangta ki jong ka Sanfida Nongrum nangta ki shynrang bro ki bon jong Roni Kharbudon bad kiwei kiwei bro kiba la mut khmat ïa ka ri India mo. Naduh mynshuwa haduh kata wa bad sa kiba mai mynshuwa bro ki en. Ki mynta ïalehkai na bynta ka ri India. Haduh mynta ruh ki dang en beit sak. Te chi ka jylla Meghalaya chi la noh synñiang chibun na bynta ka ri. Te hynrei nga shu lap noh ba wat la hapdeng kata ka jingnoh synñiang ngi nang en chibun ka jingduna. Kata ka dei ka nom long. Jin lada ki nongmihkhmat ong ïa ki chim khia ïa ka nom ma. Kata ka dei. Nga lap ba naduh mynshuwa haduh kata ki nongmihkhmat ong khamtam ïa ka football. Wat da dei chief guest mynta ki shu ai mynsiem ki shu kren re kata ka kam ba ki leh ka en re ne. Te hynrei ki en ki katto katne ki nongmihkhmat ba wat da la wan phai nun kine ki khlur ïalehkai ki myntrim ha la ka jong ka chnong ha la ka jong ka jaka ki dei kynduh ki dei ïa khublei myntoi bad ki leh bha. Ïa utu player ki dei ai mynsiem. Hynrei nga ji ba ka ong ai mynsiem ka dei re kaba donkam tad ban shu dei ïa kynduh itu player mynta la wan rah burom. Kaba ha khmat eh ka long mynta ba chi donkam ïa kum ki nongmihkhmat hapoh ka jylla namar ba chi ji ba kano ka dei kawei ka lad ban ïaleh pyrshah khamtam ki drok khamtam ki kam sngewbha khamtam ïa ka jingbym poi thong ki na rit ka mut ba lyngba ka football uba en sap un poi thikna. Te donkam ba kin pynbiang noh ne ïa ki madan. La kumno kumno kawei madan ha ka Danyipri ma kane ha ka block kawei hynrei la kumno kumno shi district kawei ka donkam beit ka madan kaba la bit ruh ba biang. Namar lada biang ki madan to tip ba ki muid beit kin rit. Kin sa muid beit kin rit. Hynrei naduh mynshuwa haduh mynta nga ji ba ki nongmihkhmat ki kiar bha ïa kata ka jingpynbit pynbiang ïa ki madan ne. Ana da phi da ong phi madan kong nga ji tu ka madan nongsnu nongstoiñ ïa ka de. Ana kti kajuh ong pyrlio. Kajuh ko dom nga tama ma shisien nga dei ngi leh bor nan, leh kai ki kro hong te ki ïa chong chit ïa chnong ki ong hai dei ngi dei ngi nga ro de. La dei ngi nga chong cha toi neng ka be kti. Oh ne sun chuler ta kro be kan chong sngej sebab. Bad haduh ndra kai ta chong sngej ba thap khli bai. Mare mare sun chong sngej chu ur sun chong sngej sebab. Mar sebab ta ma. Sebab ne. Komik ta ngari kai ta por bi nga chu ngi ta ka din chong ndrlong kat ka chu chet sur sniang. Ne ka jak burom kano ma ka la. Tare teng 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 long na ka daw jong ka jingïeit football jong paidbah. Ki player lehkai na ka leng ka jaka haba ki ong ban wan hapoh jylla Meghalaya ki subang. Namar kata ka jingïeit kata ka jingsngewtynnat ïa ka football ka mut ba baroh baroh ban rit bad tymmen bad ki tymmen ki kro wa chi sngi pang bad peit football. Te na kata ka daw ka mut ba wei ba ka enan kata ka mut ba ki sngewtynnat ban ïa lehkai. Hynrei da ïa lehkai pat de ka jingeh ka long ba chi biang re ïa ki madan ïa lehkai. Te na kata ka daw kyntu ba lak numnu hai pynbiang ïa ki madan ïa lehkai khnang ba ka mai ku hong. Phai sa kawei ka liang nga da peit nga ani u Conrad te kun um pe en interest ba ngan sport. Da kheiñ noh biang namar ba long ïa ka interest jong paidbah long u sngap ne. Biang namar ba ïa ka interest jong paidbah sngap. Peit nan mynta katu ka madan te ha New Shillong bro ka ban shna thymmai mo ka madan. Ka lah ban long noh ka madan ba lah lah ne ban ïaleh ha ka World Cup bro. Te ka dei ka ba donkam bha. Te mynta ban shu ong ban en ka madan heh hapoh ka jylla ka pat biang re. Re donkam ban kyntu ïa ki na rit ka mut donkam ban sei ïa ki na rit ki men dang 10 snem. Te mynta ngi donkam ha district ha ki block bad kumta ter ter ne. Nan bu ong noh ba ïa ka grassroot level. Te kawei ka ri India ong ïa beli ïa ka sa lar thong rei ka lar thong rei namar ba jan baroh ka ri India ki en rei kata ka jingkitkhlieh na ka liang jong ki nongmihkhmat. Te wei ba ki en sha kata ka thong lar beit ne. Te jylla Meghalaya da ïa kren noh u Conrad Sangma long u beh phai khyndiat ha ka bidi ka football te wa wat lada ka long rei 100% ba kane wa long ïa kata ngi ïa batai beit katkum kaba ba ji ba chi ji mo ka dei kata. Namar ha sa West to ka la en. Eastern bad hana West ji te pat en rei mo. Ani ka district ong ïa nan de la slem ba na ka jingshah ïehnoh beiñ ne. Ka jingshah ïehnoh beiñ de bi ka la slem ba. Dei long ba nga ngeit ba mynta te kin peit shkor noh kin sap kan noh. Ta sa kawei kan um. Phai noh ïa na u Meban Kraw bad ïa na u Donald Martong. Ha ha ha. Ha ka ong ïalehkai ki ju en rei mun ïarang kat bor ar ki ju mun ïalehkai hani ka dong ka thaiñ ong ïa kan um ba. Kin ri da. Ene. Ani haduh mynta hi te ha ka dong ka thaiñ ong ïa bad wat ha ïa wa ki lah ban en ta ba long ba kata ka mindset of play mo ki ong kata ka khlieh ba kin ïa ïalehkai bon pat en rei. Ki lah ban en, hynrei long ba ji rei dah ong, hynrei kat ki bu nga jingmad bu nga smat ong di ngi leh bor ong, ka ngi leh bor wat di ne rit bor ong nga lap en, wen, wen, wat rit, wen, wat mai lah ïa ki ju, wen. U Sam Borlang, u Sam Borlang Lyngkhoi. Mynshuwa wen ar ka club, wan abut long na ka jinglah rat u kpa de u sa long sei na ong namar ka rem salam. Trim hai lehkai. Long beit na lehkai Vitenhar lehkai u Xavi jong ka Spain mynshuwa. Long nga ji tynnat ka long ba u ñiep ban holding ïa ka bol, bad ban thep bol, bad ha kajuh ka por ban pynkloi, hajuh hajuh de. Shu bym tak en ki player na jan ka mut u lah ban passing tok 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 tok. Jipang ba. Bad kyrkum control ïa ka bol ka mon ïa kan jang ban pynhap noh teban ba kan jiam noh ïa lehkai ba u lah ba. Long dei men menduk mo. Te ka dei kata. Te ki bun ki na rit. Te ngi donkam ka ïa. Ngi donkam ïa ka jingpynbit pynbiang naduh kita ki grassroots level bad kumta ter ter ki 10 snem ki jingïalehkai kiba pher ba pher. Long nan dei ban kyntu noh nan bu kyntu ki phareng ne. Ta ka ïa ka ong mut kan ong trai ha ka ong ji ong poi ban kyntu lem ïa ta ki na rit mo. Kawei kaba khmat eh ka long ba lada kwah ba ka football kan ku ha ka dong ka thaiñ bad ha ka ri India baroh kawei, na ka liang jong ka ri India long ka dei ban pynbiang ïa ki madan. Ka dei pynbiang ïa ki coach. Ki coach ki biang, te ba long ki biang re ka ong ïarap na ka liang ka sorkar. Te na ka liang jong ka dei ban pynkhlaiñ bha ïa ki, no, ki grassroots level. Namar shu buh lada ngi thmu ban pynjop ïa ka, ngin jop rung World Cup. Shu buh mynta ngi dei ban en kata ka plan kaba jngai bha ta. Plan kaba jngai bha, donkam ban en ïa ka, donkam ban en bha nen ba, ka jingwad ïa ki na rit lyngba kine ki grassroots level. Te da la ïoh ïa ki na rit ka mut dei ban hikai ïa u na rit naduh ba dang rit khnang ba un ym kynriah ïa kato ka sap wat hadien u la rangbah baroh. Te ka mut ba lada shu hikai naduh ba dang rit ka mut utu u na rit ban en sap u lah ne ban muid khmat ïa ka ri India baroh ha kawei ka por namar wat haduh ka level ong ka World Cup. Te nga shu ji kumta ha ki skul donkam ban en ki kynja nonghikai kiba kyrpang na ka bynta ka lada kwah ban kyrtu ka sport ba kan en ka lyngba ki nonghikai kiba pher pher kiba peit ïa ka sport te ka mut ba kin rah ïa ki na rit bad ki en ruh ki competition dei ri tad ka Super Toto Cup hynrei kan en bad kiwei kiwei baroh ki ong ïa compete lyngba ki skul ka mut ba kin ji na rit ban en sap bad yn shem ruh na rit ban en sap. Bad ha kajuh ka por ki ong ïalehkai shnong baroh ba kan en noh kata ka jingpeit khmat lada ka en ka fund ka pisa ka mut ñiep ne ban pynku. Te ka dei kata. Te ki bun ki ïa long sa ïa en por hanu hong ban ïa batai long ban ïa pynleit kot ban ïa bat sa kawei ruh long nga noi nga sa kan ñiep hanu nga dei u rei ta u nga dei tad u riew ïeit football nga dei riew coach nga dei riew to mynshem phang football haduh kata kata nan bu ji ki coach ki manager club. Ka dei ta na. Te sa kawei pilot bun na bud, kumno mane ki la bun ne player mo ka team bun na bud mo. Academy bun na bud. La bun, la bun. Bad u ju te u dei uwei ne uta u la ban ong noh u khlur ba tyngshaiñ. Namar ba da ka ong shim toi u ju ban ïeng ha la ki jong ki kjat ban ïaid ïa ka kam ka mut. Shibun bah ki na rit ki la lait ïa ki kam snu bad kiba la ku bad ki la ïoh lad ruh ban ïuh ban ïalehkai ki club kiba pher ba pher. Ki na rit mynta la bun bha ki muid na ka academy u ju bad ki ïoh dih ïalehkai ki club ba pher ba pher. Wat ki mynla haduh ki club dkhar ki bun bha. Da ka jingïarap jong ki na rit jong bun na bud. Te nalor u ju ban pynkhlaiñ lut lut ïa ka football mut donkam dei rei tad ha ju marwei ba ngin shaniah ïa kata hynrei ngi donkam ban la kumno kumno ki riew rangbah ki dei ban phai khmat na ki jait kam. Ban ku ban kyntu ïa na rit ne. Te rei mynta ba shu ong ba hai shu ïa khang pyrshah ïa ong doi kjit, hai shu ïa khang pyrshah ïa ong doi drok, hai shu dih kem ïa na rit ba ki ïa khalai. Haba jingïap re ban shna ki kam ki jam te ki en kam en jam re ki shu en tad ha ïung ki boring de. Dih skur wa ki ji ba ka lar thew hanu re ki en thong re te ha kaba kut te ki lar ïa chong ha te ki kyndong ïa doi ïa bam ne. Ka dei. Ka dei kata. Te ka biang la kynum ta ka line sport mo. Ane kynum da phai hati sa hati Jaintia kata ane ka jingïakhih kynum ka dei reng bukai. Phi ong kata ïakhih jong ka Shree Cement. Haduh ki kawang la da ki tear gas mun la expire date la rong kynum. Te ka ïa ka daw um trai nga jia ni te kong ïakhih ruh tu nga ïoh peit bareng. Ane ka daw ba kynum, ka daw ba daw san ka dei lem ne. Kaba nyngkong eh ka jingïakhih lynti ka dei beit namar ba kiti ki paidbah ki trai jaka ki ïakhih ki chah rei ban shna ïa kati ka Shree Cement. Katba kati ka Shree Cement ba dei ka la ïoh NOC ban shna beit. Kati ka company ka leh kumno ka ai mar 1000 1000 ne 5000 kumta ter ter ka ai pisa ïa kiti ki paidbah ban ïakhih. Ka en artang ïakhih. Kawei ïakhih ban chah rei, kawei ïakhih ban chah. Kati ïakhih ban chah ka long ba ki ïakhih ba ki jop pisa ban chah. Hynrei nga mut ong na ka bynta ka lawei ban ïapeiñ ïa ka jylla. Ngin da pyrkhat ban da pyrkhat thikna ïoh ba ngi sa babe kylla. Namar ba ka khyndew wat da ong ma kane ka dei khyndew kyrpang jong nga ne jong phi. Dei tu tip ba ka don ha ka jylla Meghalaya, ka don hapoh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te ka dei kata. Sa kine ki company ruh mo, phi kynum nga ïohi ba kine ki company katba nang mih ki sngi bad ki por ki leh ban wan hapoh jylla Meghalaya. Bad ki dei ki nongwei, ki wan kit ïa ki pisa napoh jylla Meghalaya. Peit mynta ki tih Mawshun, ki shna cement, ki die ha ngi ïa ki cement, bad ha Assam ruh kajuh ka dor. Ha ka jingshisha hapoh jylla jong ngi la dei ban kham duna u trai jaka. U mar napoh jylla. Te Mynta ki die ha kajuh ka dor ha Assam bad kajuh ka dor hapoh jylla Meghalaya. Kajuh ka dor wat shapoh Kolkata ruh. Lada ngi phai ïa kine ki company mynta ki wan kit ïa ka spah nangne, ynda la lut la leit. Thikna beit kata. Thikna. Bad kane ka don kaei re kaei shalyndet ba ka sorkar ka ïa sngewthuh jingmut bad kine ki company. Namar lada kam don kata ka jingsngewthuh jingmut, la thikna beit ba kam nud ban leh kumne ha ri jong kiwei te. Mutdur mynta u Khasi jong ngi, wat u Dhar, nga tharai ba lada ki pyrshah ki nong Assam lane lada pyrshah ki nong Jammu Kashmir, u leit tih maw, u leit shna simen, la thikna beit ba u hap ban pyrkhat arsien. Hynrei ka dei beit ka ong ïa shah na ka liang ka sorkar. Te mynta nga ïohi ba ka long beit ba kumne kein ka long beit. Hapoh jylla Meghalaya, phi kynmaw kynmaw ruh ba katu ka jingkhyllem noh kata ka simen sorkar hangtei ta ha Sohra. Dei dei. Ki ong ba yn sa wanbha, bad ki ong ba yn sa leh kumta kumta ter ter. Bad ha ka jaka katei yn wanrah noh da ka hotel. Mo? Wanrah noh da ka hotel sorkar ha ka jaka jong tu ka simen MCCL. Mamlu Cherra Cement Limited. Ka bha bha tu simen. Te kine ki company ki bupher bupher, ka mut ha ka por sorkar NPP. Kine ki company bupher bupher ki la sdang wan hapoh ka jylla Meghalaya, company simen nang ka Star, nangta nang ka Dalmia, nangta ka Black Tiger, bad kiwei kiwei. Amrit. Te kine ki dei na kajuh ka group, kajuh ka company. Te mynta kine ki leh kumno, ki wan hapoh jylla Meghalaya, lehse ki leh shu buit barabar sorkar sa kan bia. Ban khyllem noh kano ka simen sorkar ba kan ïaid simen ong ïa mo. Ka dei kata. Te mynta pat de ki sa dei kajuh. Nga ong ka biang ka jingeh jong kine ki company, hynrei kaba nyngkong ka dei ban pynbit pynbiang ki jingdonkam, bad kaba ar pat de ka dei ban khuid na bynta ka mei mariang. Kaba lai pat de ka long ba ka dor ïa ki trai jaka ka dei ban pher ne, ka dei ri ne man ïa kajuh. Teng teng haduh mynta simen u la kulmar khlieh namar shiphang ka dor shita chiew da kawei, shita chiew da kawei. Te kata ka dei ka ïa ka ïa. Te kata ka jingïakhih Ntoi Larlot nti mo. Kata ka jingïakhih nan Bukloi Phoi ka dei ka jingïakhih na bynta kata. Long kaei kaba nga jisat bad kaba nga jieh ka long kumne kan. Phi jijir ïa kano. Lada shna dukan ha kane surok. Lada shna dukan ha kane surok, lada ïeng, lada shna ïung ha kane surok, lada toit thlu ha kane surok, ka PWD ka phah kot. Katba ka toi ka jingïakhih Ntoi pat de, ki toit da ka JCB ïa te ka surok ki ker, o toit JCB ïa te ka dom, ki theh khyndew ha ka te ka surok. Ki ker noh shuh te ka surok. Te tharai lada yn re ka jingïasngewthuh ka sorkar ki nat. Nga te nga mutdur re ba ki nat. Ki long ïung lada kita shu shna dukan tam ha ka jaka ong ka PWD surok la i lar kot ba phi hap maramot noh, phi hap weng noh ïa ka dukan, da phi weng re ngin hap ïaid katkum ka aiñ. Te mynta ïa kito ki bru pat de ïaid ïaid re. Bad haduh ba ki kawang na ki tear gas ki man la ïap baroh ïa ki bru ka expiry date mo. Ki kawang. Bad ka rule jong ka sorkar, jong ka police, ban kawang tear gas ïa ki paidbah ka mut dei tad lada ki act violent, ka mut lada ki paidbah ki ïaleh pyrshah, ki mut ïakhun ïa ki pulit, hap kawang. Shu mynta nang kata u ïakhih ïa u Jantar Mantar te ka dei ne namar ki, te ki paidbah ki ïakhun ne. Te pulit ban ïada ka mut hap kawang noh tear gas. Bad u tear gas um la expiry date, u ktah bha na bynta ka koit ka khiah, na bynta ki khmat, na bynta u tor, bad na bynta ki paidbah. Te ka long kaei kaei ka buma lada ka long ha kane ka dur bad kane ka kong leh ka sorkar te nga jieh bad nga jima sha sha. Te na kata ka daw lada ka long ha kane ka dur te ka slem sngew rei wa sat palat u paidbah jong ka jylla Meghalaya sat pynlut la ka deiñ. Kat man kawang u tear gas man la expiry date. Nangta ong sha ki pulit ban kawang tear gas, ban siat fire brigade, ban siat um hong. Ka mut ba ban lathi ka dei beit tad ynda ki la ïaleh pyrshah ne. Ki pat dei ïaleh pyrshah, warei nangta dei tad ka thma ktien san tu. Ki nangta dei ïakren ka ktien. Pat dei ïa ktah ktoi warei, pat dei ïa khñiat warei. Kawang la u tear gas. Te kano ka mut ba u paidbah baroh ka jylla Meghalaya baroh kawei u dei ban pynrem ïa kane ka ong leh. Da border ïa not no mon leh ta. Che phi ïa kai, phi ïa phai border nan kan um da. Ki sku ne. Te mynta phi ji lada phi ong mynta. Ha pdeng jong ka jylla, mynta ïa ki hotel mut wan kane ka sorkar ka mut ai ha ki dkhar. Nan ka Taj and Spa mo. Nangta nan katai ka Orchid hapoh Sohra, u dkhar u trai nga ti. Ka Jiva Resort. Nangta Lada phi phai noh nan ha, lada phi phai noh snan ha Kner ha ki border, la nang tuh noh kiwei kiwei ki paidbah. Te nga ji ba ki nongmihkhmat mynta ki ynrat kata ka jingmut jingpyrkhat kum kita ki statesman. Ka mut ba kita kiba pyrkhat ïa ka jylla, ki ngi mihkhmat tang namta ka jylla, namta ka jaitbynriew. Phi tama mynshuwa ka por jong u, ha ka por ka jong u Maoping Stone. Hadien ba ki ïakhun ban pynïoh ïa ka jylla, ki pan beit na ka ri India ba ong ba u pud u sam u dei nangta, nangta, nangta. Bad lyngba uta u pud u sam ka mut ba lada ïoh ka jylla, kat pat ïoh re ïa uta u pud ba ki pan ka mut ba da ïap dot, ba ïap dot ki ai re ha Assam, ki ai re ha Bangladesh, ki ai re hano hano. Re ki nongmihkhmat kata ki mihkhmat ki pyrkhat beit pat kawei. Ba lada mihkhmat mynta ngan jop beit ïa kane ka election. Bad nga ngan riewspah, ngan ïoh ki kam kontrak, ngan pynïaid, ngan ïoh pisa shibun shibun. Bad kwah warat ong rem. Hynrei pyrkhat rei bang haba long nongmihkhmat nga dei uei. Haba long nongmihkhmat ka mut nga mihkhmat namta paidbah. Paidbah dei ki mynshong hapoh ka jylla Meghalaya. Ka mut ba ki kita ki jingmihkhmat ïa paidbah, ki dei ki jingeh ba u ïakynduh paidbah. Ka pang ka shitom, ka rep ka riang, nangta ka kmen ka sngewbha, nangta u nongmihkhmat u dei uban shna ïa ki aiñ ban ïada na ka bynta ki nongshong shnong hapoh jylla Meghalaya. U nongmihkhmat u dei ban shna ïa ki aiñ na ka bynta ka constituency la jong, ka ïa ba biang rei shna pynbha, hynñiew duna hai leh ïa kata. U nongmihkhmat kaba mut ba u mihkhmat ïa kino kino ki jingeh jong ki khun jong u hajar hapoh jong ka constituency. Te mynta ki nongmihkhmat ki dei ban ïeng mihkhmat ruh ym tang na ka bynta ka constituency bad na ka bynta ka jaitbynriew. Kita ki jingdonkam ka jaitbynriew, ka ktien Khasi. Mo, kita ka dei ki jingdonkam jong ka jaitbynriew bad kiwei kiwei. Ki jingdonkam jong ka jaitbynriew, ki jingdonkam jong ka jylla. U pud u sam. Hynrei ki nongmihkhmat mynta jong ka jylla ka mut ba ki jirat ïa kata, ki pyrkhat tang ïa ka malade. Hynrei donkam mynta ki nongmihkhmat ba kin pyrkhat na ka bynta u pud u sam ruh, khnang ba ïa kaei kaba kine ki longtymmen mynshuwa ki la saiñdur, ki suit ki shor ïa u pud u sam ka mut dei ban bot ïa kata. Na kata ka daw ka mut ba nga mut ban ong ba lada en lynter nan ki nongmihkhmat slem sngewbha rei ba wat ïa pdeng dohnud ong chiwa ka mut ba chin sa duh ne. Mynta peit ha sor. La tad u dkhar suda. Phi peit hano hano wa tad u dkhar suda. Te ka mut ba dei hok sam ong ba ki nongmihkhmat mih tang ka khmat re ka shkur ka kyllut. Ka jingjynjar ha border, ka jingjynjar ha kine ki jingïakhih mynta ter ter baroh. Mynta ïa ka jaka pynmuid simen lah ban ong ka pisa kaba jyrkhei eh jong ka jylla Meghalaya. Mynta wan u dkhar bad u lum shibun ka pisa, mar shiliang ka jingïoh nong. Mynta ïa ka border la nang kynnoh da ki paidbah nong Assam, na ki nong Bangladesh. Hano te ki nongmihkhmat ki men kren ïa kata, hano ki men muid. Hynrei ki nongmihkhmat mynshuwa nga ji ba u pud u dei uba donkam tam. Hynrei kata de. Nga la jynjar ma. Ma Pingstone haduh ban u chap tad kawei ka chung wan rei. Hynrei u MLA kata phi ji, shuwa ban ïeng election wan pisa rei, hynrei hadien ba la kut ka jingïeng election ka pisa teng teng u lar kurur baroh. Lar. Un la, u la bat ki kam bapher bapher, ki kam minister. Te da mutdur uta u tulop ong ki ju, ar kati kong en pisa ka mut ka ïadei rat. Te ïano shuwa pisa? U nang dih bylla sait hano no. Da dih chief guest u ai pisa ong. Dei rei. Nangta u da dih ha chung chap ruh u ai pisa ong, nongmihkhmat la u sa nang bun pisa tang ne. Ynda shu ban election la pynbna ba ka jing'en pisa ong ta candidate, dei rei. Shuwa ban ïakhun election nga la bun ki en pisa rei. Ynda la kut pat de en pisa shibun. Kan dei ba. Te sa kane kawei ka ong nga ji ba hai batai noh ïa ka lain. Ïa ka bu kata ka ong. Nga ji ba ane ka VPP ka ong ka beh duna la ka ong ka lain kan bas na. Beh jua jirat. Nga chap ka NPP ka la sdang ku, ka la sdang. Ka la dang beh bun man la ki chnong ne ka la kai pynlong meeting ka ong. Ka NPP. Ka la sdang ku ne nga chap paidbah ruh sdang ïa her. Peit mo, ka dei kumne ka ong. Nga kat haduh ba ngan dei ta u nongshemphang ïa ka politik nga ñi brei. Nga dei nongkitkam ong kano kano party nga dei rei. Nga dei tad u ruh paidbah. Hynrei nga shu ji kumno ne. Ka party VPP nan buh ong phoi ka Kata jar tlot la. Ka muid warat, ka kai warat, ka dih meeting warat. Katba ka party NPP pat de kata muid risk bha, wat ha ki shnong ki thaw ruh. Kawei nga la pynleh mynne ka long. Kaba nyngkong eh. Ka VPP ka dei ka VPP ka men ïeng ha la ki jong ki jat ong. Nan ong ïeng paidbah. En paisa re zero balance. Te tad u tu tulop ong te ki MLA ki men la job dei dei re. Saw ngut ong ki MLA men la job. Te u sa pynbiang ïa ka constituency la jong a, u sa pynbiang ïa ong ïa kai ïa dih namar ka party. Ki en paisa re sa. Peit mo, lada phi ïa phai ïa kata, ka long kumne kein kynum. Ka VPP, namar don tang saw ngut ki MLA kiba la job. Te kaba mut ba kiba ïoh jingmih dei tang saw ngut. Lem bad ki MDC to, MDC te la ka jong. Hynrei kaba ha khmat ïa kine ki MLA. Te lehse kine da ïa kren noh, kaba long ba paw shabar, kaba long ba draw. Ka mut ba kine ki VPP lehse ka la lut ka pisa namar ba kim don pisa shuh ban leit meeting. Namar haba leit meeting te hap lut ong ka bai umphniang. Hap lut ka bai umphniang, hap lut ka bai leit bai wan ka bai sha kumno. Bai sha ïa kitu kiba ïa leit meeting te. Na kata ka daw ka la eng ban pynlong meeting namar ba Ki hap pynbiang ïa ka constituency la jong. Hap pynbiang ïa ka constituency la jong ruh. Te hynrei ka NPP pat de ka paisa ka bun. Ka NPP ka paisa ka bun te leh kumno. Ka la pynlong ki meeting, ka la convene ki meeting, en bru biarei. En bru biarei, ka jia kumno. Ki pyrkhat noh da kumno kein. Chna noh da ka pandal. Chna noh da pandal mynheh. Nangta ong noh ïa kine ki primary unit. Ong noh ïa ki chnong. Bad ai bai kali, ai bai bam. U bon ba u party prah baroh u dei hynto. U men mynsiem ba dek dek ba ngan dih thep ba ïa prah ha por election ruh u dei noh ha tu ka meeting namar en bylla re ngan dei. Ai 500 de dei de. Ka dei. Tad nga 20 man man dih re re chei ki dih beit. Da nga de en bylla re ma kane ngan dih re la. Nga ruh nga dih re kano. Nga dih re la. Kine ki paidbah de ki lem noh. Ki dih ne namar tad dih bylla. Ïa bud de ki ong thep beit. Ki dih ha tu ta. Te mynta ki chna da pandal namar da pynlong meeting ha ka jaka ïew ka jaka station. Lada wan bru 200 ngut. Ka mut ba pat chibon re. Te dei re. Te. Hynrei da pynlong ha pandal pat de. Lada wan 50 ngut. 50 ngut la ima. Bad lada ki la buh target ba ha kawei kawei ka pandal la kumno yn rung bru ba 500 ngut. Te ka mut na kawei ka polling station 50 ngut. Te ynda la bun ki sa shon dur, ki sa rung video bad ki sa ong ba, oh ni tuid ki paidbah prah kiba wan sha ka meeting jong NPP. Te kata ka long sngewtynnat hong ïa ka i kaba ki en ka buit ban plan ne, ban pynsngewtynnat ïa paidbah hong. Nga sngewtynnat eh ba ka en kata ka plan re long ba nga mut ban ong ba kino ki ong leh thamula ki ong leh brak ka en ong mut re. Re kaba en ong mut tam ka mut beit ka dei kaba ngi hap ban kren beit ïa kita ki mat ki jura jong ka jaitbynriew kein. Ba chi dei re ban ïa bun kam ïa kino ki baroh. Te ka dei kata. Te hynrei ïa ka ong ku ka NPP kata ka dei ka daw ba ngi ji da ki khmat ji ba ka ku. Te hynrei ïa kata ka ong thep te ïa ka rai ba lyndet kan re. Hynrei ïa ka ong hiar ka VPP te nga tharai re ba ka hiar hynrei kaba ha khmat eh ka dei beit ba. Namar ki duk te seng duk te u da en ïarat man de. U hap chong ne ha chong ong. U sa dei wi dei kjat ïa du sor dei meeting ha Siwar Nikor sa lar. Ha bylla diang bylla diang. Che. Ha bylla diang ne namar seng duk de. Che. Ïa sor ïa Nongkrem Bah Ardent. Ïa sor Bah Bright ïa Mawlai. Un ei meeting hana Nongstoiñ. Haduh lang ja kan dei meeting. Ki jong Bah Ardent jong Bah Bright ka mut ba lane ha Siwar Nikor ne ha Siwar Bergim. Ki sa ïoh paisa ïa no no man ka sngi. Te ka dei kata ne kaba nga ji ba lehse nga shu ji hong nga shu pyrkhat ba ki sa ai re. Namar sa kiwei kiwei ki jingdonkam ki bun mo. Namar peit mynta ka NPP ka khut meeting ka ai bad paisa pynbiang bad bai kali. Ka mut ba dang duna bru. Ka VPP khot meeting ki ei ki paidbah ki lut la jong ki song ja la jong. Ki wit warai. Bad ka donation. Teng teng bad ka donation baroh. Te nga Nga ong ka rap ïa kata kubi hiar bi long hai sa chwe ngi ba ki por hadien. Ta hai. Sa da phone kano pe da dih nanda ne. To, to, kai thot ko inan kai thot ksiar ka jong kano. So, nga en balan ran kata, da la en balan ngan sa phone. Sa phone them nga. To, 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 Blei ta.